Kejing penslam ke Sorkar Menteri Pendap no ya ke politik nek ke Padon Hasnong Marus Iar West Khasi Hills District ya ke bala Beitingka Kerpang Lingba ke Ministry of Human Resource Development MHRD nadu usnam Arjar Khandai kala penlong ya ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hills District haka light regular bear Arja Arpusan banlit panjing pensyai nau ba Garrett LSN Dykes IAS Deputy Commissioner Barban Kerpat ya ke Sorkar ban Pendap Kloy ya ke Tega Jaka Pulih. Habakran sekilat patai kubur hadian kejingnya kendo padu Deputy Commissioner nakaliang o Education Secretary kaseng uba anan star penlang ulaong bagi pajba kadong kathan ki ang not baka Sorkar kan pendap no ban pentrai kam ya kani ke Jaka Pulih namarkan ai jing mentoy sipon ya ki khon samla ke district bat kan longru ke jingker khu khamtam ya ki samla ki bawan na ki longye ki baduna ka yo kakot ban beteng ya ki jing Pulih jongki Ulaang ru panakaliang jong Deputy Commissioner ule thu baka mang pisa na ka Sorkar India lingba ka MHRD kala kutno bat ka basa menta ka desa ka Sorkar jela bakan pendap ban mang ya ki kam jong ki nong tray ban snaya ka surak ki kendro bat ki we ki jing don kam Ulaang ru bakat kum ke jing yo I ka seng dang don bon ki kam ki badang sa khongreng hakate ke Jaka Pulih kumta ka seng ka kentu ya ka Sorkar jela ban pendap no ya kani ka kam kham kloy Di nakaling kejongi ngilayo banyak keren ban audisi. Di hakini kejing ya keren kejing panjing syai jongi nakaling keseng audisi kalong ba kai ka ban penlong ya kani ka school polytechnic ban I khongrang komtai ba kalong benta. Di nakaling kejongi ru ila pensyai yangi kum keseng ba ya kani ka benta ngila potong ka phase 1 nani ka scheme jong kani lingba kani ka Ministry of Human Resources Development bala bahak da ka Sorkar Pedeng naudu usna Arja Khandai kelas susakut no kunto nomor ba legitip hi ba ka jing secar ni hapok kari ke jungi ka long kunta na kadau ki elections baper hadin kata nakaling jong di siru la pencai hangi ba ya kani ka ju ka scheme ka bede ka ka polytechnic building kemudian tai po Marusier nakaling jong audisi ula pensah hangi ba nakaling ka Sorkar jelaru kalawan hapo district administration ban lom jingtip ne ban penlong da sendon da kata committee ka state committee ban ra ya ka report ha bidai mekanika entah di kumtahi ka jing pensah nakaling audisi ban nakaling jongi kumseng isngo ban haki ban phak kubur siapa Sorkar ba ka Sorkar kadai ban pakhat kadai ban le kham kerki ya kani ka kam abi dei kani ka politic building ka badon ni po Marusier ni po Nongstone ka jongi namal kumba UI ba kadai ka juk ka jongi ka bangta ki khun samla mo ki haban mi na ka jong ka district ban lek Pulih sekiwi ki district dan sekiwi ru ki jala wat sabar jo ka jala mi khaliaru te yolasi kani ka politik kandai ka jingker khu na ka mata khun samla jong dong ka thai jongi but khamta me jong district jongi hi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya